ni juduai ha ublai ba ublai ribo ya kene ka parti jongi ha ka jaka ka bakan long ka jingskain na ka banta ka riba ka jai bendo ngadang sibon kiai ki ba kwa ban pensyaya pi ha ka bedai bat ka jingsha lilam jong ki jaka ki puta ki jongi bat sibon ba kita ki jingjot ki ba ni ki wei ki parti ki bala dek ban sensyar ya kene ka jala jugi da kisan huwai telegisnam ngatrai hiati bha ka parti yu ka parti kongres kala sensyar ya kene ka jala jugi la bon telegisnam tamba henry hapo ka jing sensyar jong kene ka parti ngayoi ba ki jaka ki puta jugi kilalej no ngakwa banai nuksa epi kawai kadai syatai sepo block 1 but block 2 boleh ngakam sim serius ya kene ka kam Nomor ba kilas dang menta bansai khoj ba ka kongres mata gala khoj ka kongres kampat khoj ka dei ga johi nadu to gisnam blaseng ya ka kongres parti hakisnam khatras pa prapusan bat nadu kito gipor hadu ba kum ga jai benriu ngilaya tengko ngilaya aksiden bat ke India ngilaya so bat ke India lang ba ki dulir lang ba ka instrument of occupation annex agreement Lapenyes no igi bat ka dominion of India hakutuk por hagas nam khatnais pa sa punyau sa putra ngila ya soi tangba ngi khilempat la IT lot ya ka khanda ba siap jengi sya ka sarkar India ngem sempal ya soi ya ka instrument of merger ngi khilempat pen mi ya ka proclamation kumbala pen mi da ka Hyderabad ka Junagadh ka Mysore ka Tripura ka Manipur kilade banya soi ya ka instrument of merger kilade ban IT bat khandau bat siap nanong sedong sya ka sarkar ngidang ya soi tangkai IOA bat ke AA nakata kadao kani ka IOA ka AA ni ay tanglay tiligi subject sya ka sarkar India kata kadai ka defense nang ta ka way kadai ka communication bat ka way kadai ba ka sarkar India kala bantau ain tang laki de ka defense ka foreign affair bat ka communication bat kuwai ki bor kadai bansa hi hangi ukasi nagtakadam hi ba kane ka sarkar kala persyang panpan sungthu ka kala ya ki brio ya ki paiba jong ka jala kiyong ba de tang mangi ka sarkar MDA ka bala banta yu purusam lese ngamde uwai na kita kisamla hawat nga kwa ba ka sarkar kun penbet no yu purusam manapam kwa niya kwa alot denem bakan singan keribat ka jai benriu tangba ho ipi Pimla ban kam try ya ka khandau ka siap ka asam ka khandau ka siap po asam kadai ka jong ka sarkar hamne ka khandau ka siap kadai ka jong upat ba ka syong ha ka kti jong ka hima ka rirat ka rikanti ngadon nangta kidon kita kiong kibaki ong na stage tangentia correct apo ki ilaka ka khandau ka siap kadai ka jong pi upat ba nakata-kata bilang ba o hakata ka regional committee ngala kanthop lang ni kirang ba asrang ngalang ipi ngalalet keleng saudang kibabon kirang ba asrang mentaro ya kito kibabat kibale ya kane kakam kibalong president MPP kibalong president UDP kibalong president PDF bat kiwai ki politika party hala ka ju ka poru kidai kinong yalam senang kidon siti thain riwar kibon te haba pila syakri artan rat pihab M ban kongu ya ketua ke parti jongpi andre ki dontat ki no yalam silong ki sordar ki CM ki bomsyam ladan bentabat kanu political party balai kami ka jiyaki balai kini ki hima ki ai case ya ka sarkar sudu si Supreme Court lala down kata ka jingot balai ki pada kimi menyaki nata kadau ngong ipi bangi kwa ban penbet yo purusam tangba kini ki briu ki bakilakam ki dete ki briu ki jongki nakata-kadau ni na kaliang jongi niong baga khandau ba siap kamde ga jong ka sarkar kade jong pajba de banya slot badu pajba ne kita ki stakeholder ne kita ki try jaka claim da pet silang khmat yano ki bari hok bandon ha kata ka committee ki de bandon de ban rai de utrai om da ngong sawai